today. And there's just one thing that I want to say. Thank you, Lord. Thank you, Lord, for all you've given to me, for all the blessings that I cannot see. Thank you, Lord. Thank you, Lord. With a grateful heart, with a song of praise, with an outstretched arms, I'll bless your name. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord, for all you've done in my life. For all you've done in my life. You took my darkness and gave me your light. Thank you, Lord. Thank you, Lord. You took my sin. You took my sin and my shame. You took my sickness and healed all my pain. Thank you, Lord. Thank you, Lord. With a grateful heart. With a grateful heart, with a song of praise, with an outstretched arms, I will bless your name. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. I will enter his gates with thanksgiving in my heart. I will enter his courts and praise. I will say, this is the day that the Lord has made. I will rejoice, for he has made me glad. He has made me glad. He has made me glad. I will rejoice, for he has made me glad. He has made me glad. He has made me glad. I will rejoice, for he has made me glad. I will enter his gates. I will enter his gates with thanksgiving in my heart. I will enter his courts and praise. I will say, this is the day that the Lord has made. I will rejoice, for he has made me glad. Kane ka dei ka sngi nyngkong jong ka snem 2021. Ka sngi kaba U Trai u la ai kyrpang ïa ngi kum ki khun ki jong U Blei, ha ka balang, ha ka ïing ka sem, ha ka ri bad ka jaitbynriew. Ha kaba nyngkong eh na ka liang jong ka balang ka jong U Blei, ryngkat bad i pastor in charge, i Reverend K. Nongpluh, Ngi ai khublei ïeit ka snem thymmai kaba suk kaba kmen ïa phi ki para bangeit ba ïeit baroh, ki shakri ki jong U Trai, ki pastor, ki nongïalap, ki longkmie, ki longkpa, para bangeit ba ïeit ha ka balang baroh, bad kyrpang ïa phi kito ki para bangeit ba ïeit kiba don ha ki jingthiah pang, kiba don ha ki ïing, kiba don ha ki kali, kiba ïoh ban ïasoh lang bad ngi ha kane ka step, ka sngi kaba nyngkong jong ka snem, jong u bnai January jong ka snem 2021. Ngi ai ïa ka jingkhublei snem thymmai kaba suk kaba kmen, kaba dap jingkyrkhu. Pdiang sngewbha ïa phi ki para bangeit ba ïeit baroh, bad ha kane ka por ngin ïoh ban sdang ïa kane ka jingshakri ka jong ngi da ka jingrwai kaba 632. Mynta ngi ïeng ha jingkhang ka snem thymmai, jingriam ka pop ha lynti ngi shem bun jait. Hynrei U Trai u la kular skhem ban long ka bor jong ngi sha la lynti, u ong. Wat sheptieng namar nga long ryngkat bad me. Wat sheptieng namar nga long U Blei jong me. Ngan pynshait bor ïa me, ngan ïarap ïa me. Hooid, ngan kyrshan da ka kti kamon jong nga. To ngin ïeng lang baroh ban pynkhraw ïa U Trai lyngba jong kane ka snem kaba thymmai. Bad hadien ba la kut kane ka jingrwai, sngewbha ban khot uwei na ki rangbah ba ïeit ha ka balang, i Bah Manbha Nongkynrih, ha kaba in wan shakhmat ban pule na ka ktien kaba im ka jong U Trai, bad kumjuh ban pynkyntang ïa kane ka jingshakri, ïa kane ka step, ïa kane ka sngi, ha ka jingduwai 632. Mynta ngi ïeng ha jingkhang ka snem thymmai, jingriam ka pop ha lynti ngi shem bun jait. Hynrei U Trai u la kular skhem ban long ka bor jong ngi shi lynter lynti, u ong. Wat sheptieng namar nga long ryngkat bad me. Wat sheptieng namar nga long U Blei jong me. Ngan pynshait bor ïa me, ngan ïarap ïa me. Hooid, ngan kyrshan da ka kti kamon jong nga. Jingat phyllung ka duriaw ki kyrkhu jam, ki lynshop lynter khlem rit ïa u bakhraw tam. Hynrei U Trai u kular skhem ban pynlong jai jai lynti jingim jong ngi, u da ong. Wat sheptieng namar nga long ryngkat bad me. Wat sheptieng namar nga long U Blei jong ki law ba ka snem u sing u kyrhuh. Ki buit u Soitan ki ïa don bor kumjuh. Hynrei U Trai u la kular skhem ban long. Ka kti don bor ka jingïarap u da ong. Wat sheptieng namar nga long ryngkat bad me. Wat sheptieng namar nga long U Blei jong me. Ngan pynshait bor ïa me, ngan ïarap ïa me. Hooid ngan kyrshan da ka kti kamon jong nga. A Trai ba ïeit jong nga, ha me nga rieh khop. Ha ka snem ba thymmai, ai bor ngan ïai jop. Ban ïaid marwei nga tieng khlem ma me, ko Trai. Ker ïa nga da jingkular jong me khlem wai. Wat sheptieng namar nga long ryngkat bad me. Wat sheptieng namar nga long U Blei jong me. Ngan pynshait bor ïa me, ngan ïarap ïa me. Hooid ngan kyrshan da ka kti kamon jong nga. Shuwa ban duwai, ngin ïoh ban pule na ka ktien ka jong U Blei, kaba la shim na ka kitab ka jong u Isaïah, ka lynnong kaba 43, ka dkhot kaba 18 bad kaba 19, tang khyndiat na kaba. Wat kynmaw ïa kiei kiei kiba mynshuwa, lymne ïa kiei kiei kiba rim wat pyrkhat. Ha khmih ngan leh ïa kiei kiei kaba thymmai. Na ka kitab ka jong Jeremiah ka lynnong kaba 29, ka dkhot kaba 11. Naba nga tip ïa ki jingmut kiba nga pyrkhat shaphang jong phi, ong U Trai, ki jingmut ka jingsuk keiñ, te ym ki jong ka jingsniew, ban ai ka jingkyrmen ïa phi ha ka por ba kut jong phi. To U Blei un kyrkhu, ngin pyndem ha ka jingduwai. Trai babha, ha kane ka step ngi ainguh ïa me Kynrad, namar ki jingkyrkhu bad ki jingdon ryngkat ki jong me, A Trai, ïa kaba me la ïalam ïa ngi lyngba une u snem 2020, A Trai Jisu. Ngi ainguh, A Trai, ba ngi ïeng ha ka step jong ka snem 2021. Bad kane ka snem, A Trai Jisu, ka dei ka sngi kaba nyngkong eh jong une u snem, A Trai. Ngi ainguh, A Trai, wat hapdeng jong ki jingeh, wat hapdeng jong ki jingïaleh, A Trai, ïa kaba me, A Trai, me la ïohi ïa ngi kum ki briew ki jong me kiba ngi la ïashem ha u 2020. Hynrei Trai, me khlem la ïehnoh ïa ngi. Ngi sngewnguh ïa me, A Trai Jisu. Ngi dang long kumne kumba ngi long mynta, A Trai, dei namar ki jingïalam, ki jingdon ryngkat ki jong me, ki jingbtin lynti ki jong me, A Trai, ïa kaba me ïalam ïa ngi, A Trai, ha kane ka por ba ngi ïoh ban pdiang ïa u snem uba thymmai ha kane ka sngi, A Trai Jisu. Khlem ma me, ong ka ktien ka jong me, Trai, ngim long ei ei ruh em, A Trai Jisu. A Trai, ïarap ïa ngi ba ha une u snem 2021, Trai, ba ngin long kiba skhem ka jingngeit, Trai, ha me. Ngin ïaid, lada ngi ïaid lyngba kiei kiei ruh, Trai Jisu, ngin ai ïa la ka jong ka jingim, ngin ai ïa la ka jong ka mynsiem, A Trai, ha me. Kynrad babha, shim ïa ngi, A Trai, pyndap da ka bor ka jong U Mynsiem Bakhuid u jong me, Kynrad. Ba, A Trai, ba lada ngi shem ïa kiei kiei ki jingeh, A Trai, Ngin ïaleh, A Trai, da ka jingïalam ka jong me. Kyrkhu ïa kane ka por, A Trai, ïa u shakri u jong me u ban sam ïa ka khubor ha kane ka step, A Trai Jisu. Pynshlei ïa ka bor ka jong u Mynsiem Bakhuid u jong me, ïa ki jingrwai, ki jingduwai, ïa ki para bangeit kiba ai sha ka kam ka jong me, Kynrad. Ïa ki program kiba sah baroh, Trai, ngi pynkyntang ïa ki sang ki bor ki jong me. Trai, ngi ïohsngew ïa ka presence ka jong me, ïa kaba me don ryngkat bad ngi, Trai, ha kane ka step. Bad ngi ngeit, A Trai, ngin ym mih thylli na kane ka step, A Trai, khlem ka jingpyndap ka jong u Mynsiem Bakhuid u jong me ha kaba sdang ka jong u snem 2021. Ngi pan ïa kine baroh ha ka kyrteng ka jong u Jisu ba jong ngi. Amen, amen. Ngi la wan ryngkat bad ka jingduwai bad ka jingkut jingmut. Kumno ban shaniah, kumno ban ïaid ha U Trai. Kum u ong nongrwai Salm, kita kiba shaniah ha U Trai kin long kum u lum Sion. Kumba la ker ïa ka Jerusalem da ki lum, kumta ka jingïeit kaba bymjukut ka jong U Trai ka ker ïa ki briew mynta bad shaduh bymjukut. Ngi la wan lang ha kane ka step, to ngin theh lut. Ngi ai khublei ïeit ïa ki pastor ba ïeit jong ngi, i Reverend Bobimur Laloo, bad kyrpang ïa i missionary ba ïeit jong ngi, i Reverend Benio Boam, lem bad ka ïing ka sem, bad ïa phi ki shakri ki jong U Trai, ki nongïalap bad ki pastor, bad ki para bangeit ba ïeit. To ngin duwai ha kane ka por ïa ka jingduwai jong ka jingkut jingmut, jia katba jia, ngin snoh ha une u Syiem jong ki syiem, uba la ai ïa kawei ka por sha kawei pat, kawei ka snem sha kawei pat. To ngin ïa duwai lang, para bangeit ba ïeit. U Blei bad U Kpa jong ngi ba ha bneng, ngi ainguh ïa me Kynrad ba ïeit, ba me la long ryngkat bad ngi haduh kane ka khyllipmat. Kynrad ba ïeit, me la kyrkhu ïa ki jingrwai kiba ngi la rwai. Ngi duwai, ngi pynkyntang ïa ngi uwei pa uwei, ïa ki para bangeit ba ïeit ha ka balang, ïa ki shakri ki jong me, ïa ki para bangeit ba ïeit bad ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Ïaid ryngkat bad ngi, shim ïa ki kti ki jong ngi Trai, kyrkhu ïa ngi, ïalam ïa ngi, ba ngin ym kynriah na ka mon ka jong me Kynrad ba ïeit. Ai bor lyngba jong kane ka snem 2021, kan long ka snem jong ka jingshakri, ka snem jong ka jingkoit jingkhiah, ka snem jong ka jingkyrkhu naduh ki hep ki barit, ki longkmie ki longkpa, ki khun samla ba ïeit jong ka balang. Ba kan long ka snem jong ka jingshakri ïa me Kynrad ba ïeit, da ka jingrwai bad da ka jingduwai, bad da ka ktien kaba im bad kaba don bor ka jong me. Kynrad ba ïeit, ngi pynkyntang ïa kane ka khyllipmat, ngi pynkyntang ïa kane ka snem, ngi pynkyntang ïa kane ka khyllipmat jong kane ka kynta. Wan jngoh da u Mynsiem Bakhuid ka bor, ba iwei pa iwei na ngi ngin mad, ngin pdiang ïa ka jingkyrkhu, ba ngin long ki khun kiba skhem ban shaniah, ban leh ïa ka mon ka jong me ha ka jingim kaba man ka sngi, katba ngi dang sah ha kane ka pyrthei. Trai, ngi tip ba me la sngap ka jingduwai jong ka jingngeit. Ha ka kyrteng ka jong me U Jisu Nongpynim bad U Nongsiewspah, mynta bad ha la karta. Amen. To ngin ïa duwai kyrpang na ka bynta kiba pang kiba shitom. Ngin kynmaw ïa u shakri jong U Trai, uwei na ki nongtrei ha ka assembly, iba long ruh uwei na ki lecturer lane nonghikai ha ka Nichols Roy Bible College, iban ai ïa ka khubor kaba kordor. I la wan ma i lem bad i khun jong i. La ai ïa ka por kaba kordor, to ngin ïa duwai para bangeit ba ïeit. I Bah P S Rani in ai ïa ka khubor ha kane ka step. Kumba ngi la duwai, Trai ïoh ban kyrkhu ïa ngi. To ngin duwai kito kiba don ha ïing, kiba don ha hospital, kiba don ha ki nongbah bad ki nongkyndong. To ngin theh lut para bangeit ba ïeit. Ngi shakri Blei jong ki kam ba Blei don bor, ïoh ban pynkhiah ïa ki. To ngin ïa duwai lang para bangeit ba ïeit. U Blei bad U Kpa jong ngi ba ha bneng, ngi ainguh ïa me Kynrad ba ïeit, ba me dang long u juh mynhynnin mynta shaduh ki bymjukut. Ngi duwai ïa ki para bangeit ba ïeit ki jong ngi, kiba ïam, kiba sngewsih, kiba jynjar bad kiba khuslai, kiba pang bad kiba shitom, kiba don ha ki hospital, kiba don ha ki ïing, kiba don ha ki jaka kiba pher kiba pher, kiba don ha kane ka step, ha ka ïing ka jong me Trai. Ngi shakri ïa me U Blei jong ki kam ba Blei ba don bor. Da U Mynsiem Bakhuid jong ka jingpynkhiah, yn ktah, yn pynkhiah ko Trai, ba baroh kiba pang kin ïoh ban khie joit na kaba thiah, ban ïaroh, ban pyndon burom ïa me Kynrad ba ïeit. Ngi ainguh ïa me na ka bynta kane ka por kaba kordor. Me la wallam ïa la u jong u shakri jong me Kynrad ba ïeit, ban ai ïa ka khubor na ka ktien kaba im bad kaba don bor ka jong me Trai. Kumba ngi la duwai, ngi thrang ngi sliang kumba thrang u kairang ïa ka wah um ba im ko Trai. Ka ktien kaba kynja mynsiem ngin ïohsngew na u shakri jong me ha kane ka khyllipmat. Pynsleh da ka jingpynsleh kaba kynja mynsiem. Kiei kiei kiba ngin ïohsngew kin dei ki dohnud kiba kynja mynsiem, ha kaba ngin ïoh ban mih nangne ko Trai. Kan long ka jingkyrkhu ïa ngi ba ngin nang ïeit ïa me kham bha. Kyrkhu ïa kito kiba ïoh ban ïasoh lang bad ngi lyngba kane ka online service, ka YouTube channel ko Trai, ba ki ruh kin ïoh ban mad ïa ka khubor jong ka jingpynim, ka khubor jong ka jingkmen na ka ktien ka jong me. Te me la sngap ka jingduwai jong ka jingngeit. Ha ka kyrteng ka jong me U Jisu Nongpynim bad U Nongsiewspah, mynta bad hala karta. Amen. Ha kane ka por ngin sngewbha, hashwa ba ngin ïohsngew ka ktien ka jong U Trai, ngan khot ïa i Bah Ricky Marbaniang ha kaba in ai ka jingrwai kaba kyrpang. To U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa une u khun samla ha kane ka khyllipmat. Ngi ïeit ïa me, ngi mane ïa me Trai. Ko Blei jong nga, Nongpynim u jong nga. Me wan long briew, me siewspah bym jong ngi. Namar jong ngi me wan ban hiar sha ka pyrthei. Pyrthei ba ngi im kaba eh, pyrthei bym lah ban ai jingsuk. Pyrthei ba dap tang jingkylla, mynhynnin mynta ka ïai kylla. Hynrei nga tip, hooid nga tip, dei tang U Jisu uba lah ban pynim ïa baroh ki mynsiem ba la jot la pra. Jingkhuslai jingjynjar ruh un pynjah, um mad sngewsih, um pyndam da shisha. Dei mynta ngi im pyrthei kaba eh, dei tang shibit, hooid kane. Me dei ka lieng ka jutang ba thymmai. Me dei A Trai Nongpynim u jong nga. Dap jingai ei, dap jingmap ba isynei. Me wan pynim jaitbynriew da ka jingshlei. Pyrthei ba ngi im kaba eh, pyrthei bym lah ban ai jingsuk. Pyrthei ba dap tang jingkylla, mynhynnin mynta ka ïai kylla. Hynrei nga tip, hooid nga tip, dei tang U Jisu uba lah ban pynim ïa baroh ki mynsiem ba la jot la pra. Jingkhuslai jingjynjar ruh un pynjah, um mad sngewsih, um pyndam da shisha. Pyrthei ba ngi im kaba eh, Pyrthei bym lah ban ai jingsuk. Pyrthei ba dap tang jingkylla, mynnin mynta ka ïai kylla. Hynrei nga tip, hooid nga tip, dei tang U Jisu uba lah ban pynim ïa baroh ki mynsiem la jur la pra. Jingkhuslai jingjynjar ruh u pynjah. Ym mat sngewsih, pyndam da shisha. Dei mynta ngi im pyrthei kaba eh, dei tang shibit. Hooid kan eh. Dei mynta ngi im pyrthei kaba eh, dei tang shibit. Dei tang U Jisu uba lah ban pynim. Kumba ngi la duwai para bangeit ba ïeit, ngi la pdiang ïa ka jingkyrkhu na ka jingrwai bad ka jingduwai. Ba kane ka por sa shisien pat na ka liang jong ka balang ka jong U Blei Nongthymmai Pohkseh Shillong, ngi pdiang sngewbha ïa u shakri jong U Trai, evangelist ba ïeit jong ka balang, i Bah P S Rani, iba long ruh uwei na ki rangbah kiba kordor, nonghikai jong kane ka Kholsroi Bible College. Bad nga kwah ruh ban ïathuh ïa phi, i Bah P S Rani i la long ruh uwei na ki nongseng ïa kawei na ka skul, Mount Hermon Higher Secondary School, hapoh Rangshken. Te ngi sngewthuh haduh katno ka jingkordor jong une u rangbah ha ka imlang ka sahlang, ha ka jingnang bad ka jingstad. Bah, ngi pdiang sngewbha ïa phi sha ka pulpit jong ka balang ka jong U Blei, ba phin ai ïa ka khubor ha kane ka step. Kum ki khun ki jong U Blei, to ngin pdiang da ki dohnud kiba kynja mynsiem, ki khmat bad ki shkor kiba kynja mynsiem, ha kaba ngin mih nangne, ngin mih ryngkat bad ka jingkyrkhu ka jong U Trai. I Bah P S Rani, Blei un ïoh ban kyrkhu ïa phi lyngba kane ka khyllipmat jong kane ka kynta. Nga dap da ka jingsngewnguh ïa U Trai ba u la ai ïa nga ïa kane ka por kaba kordor ban ïoh ban ïakynduh bad phi ki para bangeit jong kane ka balang ha Nongthymmai. Hashwa ïa kaba ngan ïoh ban kren ïa ka ktien ka jong U Blei, nga ai khublei snem thymmai ba suk bad ba kmen bad ba dap kyrhai ïa phi iwei iwei baroh ki para bangeit ha kane ka balang, kiba don lang ha kane ka step kaba mynta bad kito kiban wan ha ka jingïaseng kaba arsien ruh kumjuh. To U Trai un ïoh ban kyrkhu ïa phi iwei iwei baroh lyngba kane ka snem kaba thymmai. Ngin ïoh pdiang ba ngin ïoh mad shibun kiei kiei ki jingkyrkhu kiba thymmai na U Trai uba long Nongpynim jong ngi. Ngi ainguh ïa U Trai uba long ryngkat bad ngi lyngba kane ka snem 2020 kaba la leit noh. Ka long kajuh ka jingjia kaba long ha nongkyndong bad ha sor Shillong, kaba long ïa uwei pa uwei baroh ngi ïakynduh ïa kane ka jingeh lyngba kane ka pandemic ka COVID-19, kaba ki ri bakhraw bor jong ka pyrthei ki la khynñiuh rieh lyngba kane ka jingpang kaba la sar ïa ka pyrthei baroh kawei. Hynrei ngi ainguh ïa U Trai, U Trai u la ri kyndong ïa ngi. Ktien ka jong U Blei ka don ka jingong, kaba ka kmie ka lah ban klet noh ïa i khun iba dang buiñ, iba ka thiah mynmiet, U Trai jong ngi un ym klet ïa ngi da lei lei ruh em. U la ri kyndong ïa ngi lyngba kane ka snem kaba leit noh. Ngi don ka jingkyrmen bad ka jingkhmih lynti ba U Trai un ïoh ban sumar ïa ngi lyngba kane ka snem kaba thymmai, ba ngin ïoh shibun kiei kiei ki jingkyrkhu kiba thymmai kiba U Trai un ïoh ban pyndei ha ka jingim ka jong ngi. Lyngba kane ka snem kaba leit noh, ki don ki longïing ki longsem kiba la mad shibun ki jingjia kiba sngewsih. Ka balang ruh kumjuh, nga tip ba ki para bangeit kane ka balang ki la duh noh katto katne ki rangbah kiba kordor, kiba long ki nongkyrshan, ki paia kiba khlaiñ jong ka balang. Ka balang ka jong U Blei na Pongkong ka la duh noh arngut ki longkpa kiba riewblei shisha shisha. Bad haba ngi duh noh ïa kine ki longkpa kiba riewblei bad kiba ïeit ïa U Trai, ka pynkynmaw ïa ngi ba kane ka pyrthei ka dei ka pyrthei shong basa. Kawei pa kawei ka khyllipmat kaba nga leit, kawei pa kawei ka por kaba nga leit sha ka jingleit on tep, ka pynkynmaw ïa nga hi her ban ong ba ka dei ka pyrthei, ka dei tang ka pyrthei shong basa. Kine kiei kiei ki pynkynmaw ïa ngi, ki long kum ka alarm kaba shoh tok shi tok. Haba ki briew ki jong U Blei ki la nang khlad noh ban pynkynmaw ïa ngi ban ong, kane ka dei tang ka pyrthei shong basa. Ki don ki parangmeit kiba kordor kiba U Trai u la pynim ei ka jingim ka jong ki, kiba ka jinglong mynsiem jong ki ka la ngam katta katta. Ki long ki briew kiba la pynkhreh, hashwa ba ki la tymmen ba ki khlad noh, ki la shna lypa ïa ka synduk. Kine kiei kiei ki pyni ba ki dei ki parangmeit kiba sngewthuh janai ba kane ka pyrthei ka dei ka pyrthei shong basa. Hashwa ïa kaba ngan kren ïa ka ktien ka jong U Blei, ngam tip ba kane ka snem ka pynkynmaw ïa nga ba ngan ïoh pynkynmaw katto katne ki jingkynmaw kum ki jingpyrkhat ïa ki khun samla, wat ïa ki longkmie ki longkpa. Ha kine ki sngi jong ki juk jong ka social media, don shibun ki khun samla kiba la shah ïalam bakla, kiba la shah thok, kiba la shah shukor. I don iwei i parabangeit napoh Nongkyndong iba la pyndep ïa ka MA Economic. Ha kawei ka sngi i phone ïa nga, ko Bah Rani, nga la shah thok. Balei? I ong nga luh ei 25,000 ka pisa. Namar nga la leh paralok bad uwei u briew hapoh Facebook. U ong ba ka don ka tiar na ka bynta jong phi. Nga la phah bad mynta ka don hapoh custom hapoh Delhi. Lada phi siew kane 25,000 napoh custom ki sa pyllait ïa ka. Hadien ba la siew to namar la jah noh. Don sa iwei i khun samla na ka balang. Hadien ba i leh Facebook bad uwei u briew, leh paralok bad uwei u briew ha Facebook. Kumta u ong ha kawei ka por, ma nga la poi ha Delhi, nga wanrah bad ki pisa 25 lak. Ki dei kine ki por Christmas, u ong, nga mut ban ïathoh bad phi, ban shong kurim bad phi. U ong mynta kane ka pisa ruh la shah ban seize. Nga ruh nga don hapoh, ha kane ka office jong custom ngam lait shuh. U ong phah pisa ïa nga 50,000. Bad ita i samla, kata ka longïing baroh kawei, ha ka jingshida ki la phah ïa kata ka pisa. Hadien ba la phah ka 50,000, u phone biang u ong kata nga la lait, hynrei kata ka 25 lak kam pat lait. Ngi donkam biang ban phah sa 2 lak tyngka. Uta u longkpa jong ka balang u la ïakynduh ïa nga. Nga ong ïa uto u briew, lada ka dei shisha kumta, ïathuh hangno u don, na dong sha dong, u don u paralok jong nga ha Delhi, ngan phah ïakynduh ïa u. Ba lada ka dei ban siew kata ruh ngan siew. Hadien ba la sngewthuh ïa kata, ka la jah noh. Ko ki khun samla jong ka balang, khun samla kynthei bad shanang, kum kine kiei kiei ngin long kiba husiar. Ma phi ki longkmie ki longkpa, kynthup lang ïa nga kiba la sang noh ka met. Ka don ka por kiei kiei baroh, kumba ong ka ktien ka jong U Blei. Nga ïakynduh ïa uwei u nonghikai jong nga hapoh Bangalore, u briew u la kham tymmen shisha. Nga ong, are sir, phi dang ïa samla te? Ong, em Bah Rani, nga tymmen tang ba nga sumar ïa ka met. Kata ka jingong jong u ka la pynkyndit ïa nga. U ong, nga la tymmen tang ba nga sumar ïa ka met. Namar kane ka met ka dei ka temple ka jong U Trai. Ngi dei ban sumar bha ïa ka. Ma ngi ki longkmie ki longkpa kiba la noh ka met, kan shibun kiei kiei ki jingpang shitom. Ryngkat bad ka jingduwai bad ka jingsumar, U Trai un ai ïa phi bad ïa nga ki sngi kiba jrong. U Trai un ïoh ban kyrkhu lang ïa ngi iwei pa iwei baroh. Ka ktien ka jong U Blei kaba U Blei u buh ha ka dohnud jong nga kane ka por, ka dei na ki kitab jong Proverb, ka lynnong kaba 22, ka dkhot kaba nyngkong. Na ki kitab Proverb, ka lynnong kaba 22, ka dkhot tang na kaba nyngkong. Kiba don ki Baibl ki lah ban ïa peit lang bad nga. Kito kibym don Baibl, ngan ïoh ban pule lang na ka bynta jong ngi lang baroh. Na ki kitab jong Proverb, ka lynnong kaba 22, na ka dkhot tang shi dkhot kaba nyngkong. Sngap ban pule. Ka nam kaba bha ka kham dei ban jied ban ïa ka spah kaba khraw, bad ka jingsngewbha ba ïeit ban ïa ka rupa bad ka ksiar. Ka nam kaba bha, ong u Proverb, ka kham dei ban jied ban ïa ka spah kaba khraw bad ka jingsngewbha ba ïeit, ban ïa ka rupa bad ka ksiar. Ngin ïa duwai sa shisien pat. Nga ainguh ïa me A Trai ba kordor sa shisien pat. Me dang pynlah ïa ngi ba ngin ïoh ban wan ha ka ïing kaba kyntang jong me ha kane ka step, ha kane ka sngi. Kane ka dei ka sngi kaba nyngkong jong kane ka snem 2021. Nga ainguh ïa me A Trai ba kordor, me la ri kyndong ïa ngi lyngba ka snem kaba leit noh. Wat ngi la ïakynduh shibun kiei kiei ki jingeh. Hynrei ngi ainguh ïa me ba ngi shakri me U Blei A Trai baieit. Me ong ka kmie ka lah ban klet noh ïa i khun iba dang bun iba ka thiah. Me, mem lah ban klet Trai. Me la kdup ïa ngi kynnoh ba ki tymmen Blei ki jong me. Ba sa shisien pat me dang shah ïa ngi ba ïoh ban jam sha u snem ba thymmai, u snem 2021. Ïarap ïa ngi A Trai kum ki parangeit baroh kiba ngeit jong me A Trai. Ba lyngba kane ka snem kaba thymmai ngin ïoh mad ka jingkyrkhu kaba thymmai ka jingim ka jong ngi. Ngin nang kham jan shuh shuh sha me A Trai. Ngin nang pynthymmai bor shuh shuh ka jingim ka jong ngi A Trai ban shakri ka bha ïa me ha ka jingim ka jong ngi. Kynmaw ngi don ha khmat ka ktien ka jong me ha kane ka por. U shakri jong me u Longthylli bad Suda A Trai. Ïarap katba nga dang kren ha kane ka por, men buh me A Trai ki ktien kiba kordor ha ka shyntur jong nga. Bad kawei pa kawei ka ktien kaba mih na u shakri jong me kan long kaba wad na ka khet ka jingisynei jong me. Kaba long ka jingkyrkhu ïa ka balang bad u paidlang jong me ha kane ka step. Ba kumno kane ka snem kaba thymmai kan pynlong ka ktien jong me A Trai kan nang kyrshan bor shuh shuh ïa ngi. Pynkyntang ïa u paidlang jong me, ka ktien ka jong me lem u shakri jong me, ïa ka kynta kaba dang sah baroh ha ki kti ka jong me. Amen. Amen. Nga poi kawei ka balang ha nongkyndong, kaba ka balang ka long kumba 300 ïing ïing. Nga la lyngngoh ïa ka jingroi jong ka balang. Nga kylli ïa kita ki longkpa ka balang, nga ong kumno ka roi kane ka balang haduh katne katne. Namar nga leit sah miet, ka dei ka jingïaseng. Ki ïathuh ki ong Bah Rani don uwei u longkpa jong kane ka balang ha ka por kaba mynshuwa. Ha kata ka por ki briew kim pat tip ka balang aïu kaba don ha kata ka shnong jong ki. Kim pat nang ruh ban ong ba ka dei ka balang ka jong U Blei. Bad ki ong ïa kane ka ktien, ynda ngi la leit Khristan, ynda ngi la long Khristan, ngin leit ha ka balang jong uta u bah. Ngam kwah ban buh ïa ka kyrteng ka jong. Ki ong, ynda ba ngi la long Khristan, ngin leit bud ïa uta u bah. Kawei hadien kawei ka longïing ka bud ïa u shakri jong U Trai u long rangbah balang jong ka shnong. Namar ba u don ka nam kaba bha. Nga poi ha kawei ka ïing pat. Namar ngi ba trei ngi leit na kawei ka shnong sha kawei ka shnong, ngi kynduh shibun kiei kiei kiba long ka nuksa ka nongmuna ha ka jingim ka jong ngi, ba ka long ruh ka jinghikai haba ngi leit kylleng kylleng. Ynda ngi rung ha kata ka ïing, U Blei u la kyrkhu shikatdei ha kata ka ïing. Ka ïing kaba wat ha Shillong ruh kato ka ïing nga tharai tang khyndiat ki ban ïoh kum kato ka ïing kaba U Blei u kyrkhu ïa ki. Ka ïing kaba la bha sha nadong shadong, naduh baranda haduh kamra shongkai bad ter ter. Ki don lai ngut ki khun kynthei kiba bhabriew, kiba don ka jingnang ka jingstad, kiba long ki briew kiba tip briew kiba tip Blei. Ka por nga peit la dei 40 tam ba 40 duna kumta ter ter. Namar ba nga shu rung ha kata por, ngam kwah ban kylli shibun kiei kiei. Ynda nga la mih na kata ka ïing ryngkat bad uta u shakri jong U Trai, u kpa u rangbah jong ka balang, nga la kylli, ong, Bah, kita ki khun samla ki dang shong samla baroh lai ngut? U ong, hooid. Ong, balei? Ki don ka jingnang ka jingstad, ka kam ka jam kaba biang, ki briew kiba don burom na dong sha dong. U ïathuh, u ong, Bah Rani, ka long kaei kaei kaba sngewdiaw. Namar ba kato ka ïing kam don ïa ka nam kaba bha. La don shibun ki khun samla jong ka balang kiba la pyrshang ban ïatur, ban ïapynjan ha ka jingïadei ka shongkha ka shongman, hadien ba ki tip ïa ka jinglong jong kane ka ïing. Namar ki don ïa kine kiei kiei ki ksuid ki khrei kiba ka don ka jingngeit. Ha ka rukom jong ki Khasi ong, ym don ba treh shongkha ïa ki. Ka nam kaba bha, ong u Proverb, ka kham dei ban jied ban ïa ka spah kaba khraw bad ka jingsngewbha ba ïeit, ban ïa ka rupa bad ka ksiar. Ïa kane ka kitab jong u Proverb, Ïa kine ki jingthoh la thoh ïa ki ki rukom kiba lyngkot lyngkot. Tang ba la thoh ïa ki ha ki kyntien kiba kit jingmut katta katta, kiba long ka jinghikai ïa ka longbriew manbriew. Ka jinghikai ïa ki khun ki kti kumno ban kohnguh ïa ki kmie ki kpa. Ka jinghikai ïa ngi ki kmie ki kpa kumno ba ngi dei ban sneng ïa ki khun ki kti. Ka jinghikai ïa ngi ka trei ka ktah ban long ki briew kiba smat kiba sting, kiba kynshew kiba kyndiap, ba ka ïing ka sem ki khun ki kti kin bit kin biang kin suk kin saiñ bad kumta ter ter. Ïa kane ka kitab jong u Solomon, ïa kane ka kitab jong Proverb kiba bun na ki bynta ba la thoh, la thoh hi da u Solomon. Ha ka snem 970 haduh ka snem 930. Ka shim por kumba 40 snem na kaba u Solomon u long u syiem. Kane ka dei ka shuwa jong u Khrist. Bad kine ki jingkren kiba u kren ki long ki jingkren kiba kordor katta katta. Ym dei la kren da u riewmanan, u riewmadiah, u bym don ka jingshemphang, ka jingïohi jngai ïa ka lawei ka lashai bad ka mynnor. La kren da u briew jong U Blei, uba U Blei da lade u ong, ym don uba kham stad ha shuwa jong me, bad ym don shuh uban kham stad shuh shuh hadien jong me. Uta u dei u Solomon. Hadien ba u briew jong U Blei u la ïakynduh ïa U Blei ha ka jingïathuhpaw, bad U Blei u la ong ïa u Solomon, kaei kaba me kwah ngan ai? U ong, ai ïa nga ïa ka jingstad. U Blei u la ong, ngan ai ïa me ka jingstad kaba ym don mano mano ha shuwa jong me, ka jingstad kat kaba ngan ai ïa me. Bad ym don mano mano ka jingstad kaba kat ma me wat hadien jong me. Kine ki dei jingkren kiba la kren da u Solomon, u briew jong U Blei. Ka nam kaba bha, ka don ka jingong. Lada ka jingong, ha ka jinglong jong ki briew, ngi duh noh ïa ka spah ka kphew, ka kamai ka kajih, lyngba kano kano ka jingjia kaba U Blei u shah ïa ka jingim ka jong ngi. Ki ong, 25% na ka jingim jong phi ka la leit. Ha ka jinglong jong ngi ki briew, teng teng ngi ïoh ïa ka jingpang ka jingshitom kaba khia kaba kham eh. Ki ong ba 50% na ka jingim jong ngi ka la leit, ka la kut noh. Bad ka don ka jingong, lada ngi la duh noh ïa ka nam babha ka jingim ka jong ngi, 100 na 100 la kut ka jingim ka jong ngi. Ka nam kaba bha ka kham dei ban jied. Lada dei ba dei ka por ban ïa phah rah kti, ong, katno ngut ba kwah ban riewspah? Kynthup ïa nga bad u nongïalam ba jingïaseng ruh, ngin rah kti. Uei bym kwah? Baroh ngi kwah ki ïing ki sem kiba kham bit kiba kham biang, na ka bynta ki khun ki kti, na ka bynta ki para bangeit haba ki wan kai sha ïing jong ngi. Ngi kwah ban don kiei kiei, ka ïing ka sem kaba kham bit kaba kham biang, kaban long ka burom ïa ka ïing ïa ka sem. Ha kaba wan ki lok ki jor kiba ha ïing kiba sem bad ki para bangeit. Ngi kwah da U Blei u kyrkhu ïa ngi, ngi kwah ban don katto katne ki jaka, la ka dei ha Shillong lane ha nongkyndong ruh, ba kan long ka jingshngaiñ ïa ki khun ki kti, la ki khun kynthei ki khun shynrang, la don la ka ïing ka sem, kin ïoh ban don la ka jaka ban shna ïa ki ïing ki sem. Namar ïa ka jaka ba ki nongrim ïing ban thied, ym dei ba buh dor ma ngi, ki buh dor ki trai jong kato ka jaka. Lada ngim don katkum ka budget kaba ki buh, ngin ym ïoh ïing. Lada la don la ka jong ka jaka, ïa ka ïing kaba ngin shna, ka dei ha ka budget jong nga bad jong phi. Ngi lah ban shna ka ïing kaba 50,000. Ngi lah ban shna ka ïing kaba 50 lak. Ka shong ha ka jingdon jong ngi. Baroh ngi ïaleh shitom ban don ki jaka ki puta ban ïoh shna ïing shna sem ka nam ki khun de. Uei u bym kwah, ngi ïa beh shata. Ha ka leit ha ka wan ngi kwah ki kali kiba kham bit kham biang, kan suk ka leit kan suk ka wan. Bad kumta ter ter ngi kwah ki kali kiba kham rem dor, namar ban shong ka kham aram, bad kham sngewtynnat, ka kham kloi ban ïa beh ïa ka por. Baroh ngi kwah kiei kiei, kine ki dei ki jingkyrkhu ka jong U Blei hi, lada ngi leh ka bynta kaba ngi dei ban leh. Hynrei ka don ruh ka jingma ne, kynmaw para bangeit. U Soitan u ïaid sawdong sawdong, ong u Petros, u Soitan u kyrhuh kum u sing. Lada long kaba lah ban nguid tylli noh ïa u kaba la jied ïa u. Teng teng ba ngi ïa beh ïa kine kiei kiei, ngi ïa beh da ka lynti ka bym dei ruh. Hynrei kane ka por ngam kwah ban pynklut por ïa kata. Kaei kaba nga mut ban ong, lada ka dei ïa ngi ban jied ha kane ka por, ka dei ba ngin jied ki ïing ki sem ban ïa pynbha, ban kham pynjanai, ban kham pynitynnad ïa ka. Ki lum, ki kwah, ki kali, ki motor, kiei kiei kiba ngi don. Ong u Proverb, ngim dei ban ïa plie ïa ka nam kaba bha. Ki ïing kiba ngi tei, ki lum ki lyngkha kiba ngi thied, ki kali kiba ngi ïoh, ïoh ba ngi leh, ba ngi ïoh ïa kine kiei kiei, ka nam kaba bha jong ngi ka la duh noh. Ki briew kin ïoh ban ong ki briew ki shna ïing namar ki leh kumta, ki leh kumta, ki leh kumta. Ki briew ki thied ïa kine ki lum, kine ki lyngkha ki lum, kine ki nongrim ïing ba kumta, ki leh kumta, ki leh kumta, ki leh kumta, shi, shi, shi. Une u para bangeit, kane ka para bangeit ka don ka kali kaba rem ba ka pynat, kam dei da ka lynti kaba bha, ka dei kaba kumta, kaba kumta, kumta. Para bangeit ba ïeit, kane ka snem kaba thymmai 2021, ngin ïa beh kiei kiei kiba ngi donkam jong kane ka met. Kynmaw kine kiwei, ngin bat skhem kiwei. Ka nam kaba bha ngim dei ban duh. Ki briew kin ong, kine ki para bangeit, kane ka longïing ka ïoh ïa kane ka spah ka phew, ka dei lyngba ka jingtrei shitom ka jong ki, ka dei lyngba ka jingkynshew kyndiap jong ki, ka dei lyngba ka jingkyrkhu ka jong U Blei. Kata ka bynta kaba nyngkong. Nga duwai ba U Blei un ïarap ïa nga bad ïa ngi lang iwei pa iwei baroh. Lyngba kane ka snem kaba thymmai, ngin ïa khih thymmai kiei kiei ki jingtrei jingktah bad ka khaïi ka pateng, ka rep ka riang, kano kano kaba U Blei u ai ïa ka kam ka jam kaba dei. Ngin kynmaw ban kynmaw kyndong, ngim dei ban duh ïa ka nam kaba bha. Ka bynta kaba ar, ong ka kitab u Proverb, ka nam ka kham bha, ka kham dei ban jied ïa ka jingsngewbha ba ïeit. Kane ka kyntien sngewbha, enjoy, leh kmen. Namar ïa kane ka kyntien la pyndonkam da ki briew sur, da ki riew surok, ki riew madan, ki briew kiba im pyrthei, kiba la dih, kiba la bam, teng teng ki ong enjoy, enjoy. Kata ka kyntien enjoy ka la pollute, ba ka la pynjakhlia ka jingmut jingpyrkhat jong ngi ha ka jingshisha. Wat ngi ki khun ki jong U Blei ruh, ka don ka por ba ngi enjoy ban leh kmen katkum ki khun ki jong U Blei. Ha kane ka 24 tarik, nga ruh nga don khyndai ngut ki ksiew. Baroh ki khun ki wan sha ïing. Ngi sha nongkyndong ngim da than kiwei kiwei ki rukom ïa bam ïa dih. Ngi ot uwei u syiar. Ngi shet ïa doh. Ki ksiew khyndai ngut. Ani ka jingkmen kata ka ïing. Ki ïa kiew ka miej, ki ïa kiew ka shuki, ki pynlympat ka klat, ki lympat ka pala. Ki pynpait. Teng teng i lok jong nga namar i kynthei kham ïeit tiar, i la sngew sngewsih khyndiat, nga ong em. Ha nga kato ka jinglympat klat, ki lympat pala, ki ïa kiew ki khun, ki ksiew, kato ka miej ka shuki, ka long kum ka jingtem ha ki shkor jong ngi ki kmie ki kpa. Ngi ïa kmen. Namar ba shisien shisnem ngi kynduh i khun, ki don la ka jong ka jong ka bynta. Ma phi ki kmie ki kpa kiba U Blei u la kyrkhu ïa phi ki ksiew ba lai kyrhai, haba ki wan sha ïing, ki ïa kiew ïa ka miej ïa ka shuki, ki ryngkoh sharum shaneng, ki lem teng teng ki pynhap ïa ka klat ïa ka pala ïa ka pliang. Kato ngi dei ban sngew ba dei kum ka jingtem ha ngi kiba long ki mei bad ki pa. Lada U Blei u la kyrkhu ïa ngi, ngi leit kai kylleng kylleng. Kata ka dei jingsngewkmen, ka jingsngew, ka jingsngewbha. Phi ki para bangeit kiba U Blei u la kyrkhu ïa phi. Hadien ba phi la tymmen, phi la shong thait, leit kai, shong kai sha Goa, sha Kerala, sah shi taïew ar taïew, shi bnai ruh. Phi ki para bangeit kiba U Blei u la kyrkhu, hadien ba phi la ïathoh shongkurim, leit honeymoon shathie, sah da ka bnai. Kata ka dei ka jingsngewbha. Phi kiba lah ban, ba U Blei u la kyrkhu, leit sha Switzerland, sha Netherlands, sha London, sha America, kata ruh ka dei ka jingsngewbha. Kam dei ka pop. Ngi dei ban leh kmen. Kum ki khun ki jong U Blei da kiei kiei kiba U Blei u sngewbha ïa ngi. Nga dang ïakren kai bad ki khun, nga ong ba lada U Blei u ai ngi ka met kaba koit kaba khiah, u kyrkhu ruh ka bam ka dih ka kamai kajih. Lehse u snem 23 ngan ïalam baroh ki khun bad ki lok jong ki. Ngin ïa sah ar taïew ha Goa, ar taïew hapoh Kerala. Katba nga leit poi kito ki jaka, ki jaka kiba tan. Ngi ïaleh kmen shi ïing shi sem. Hynrei u Proverb u ong, ka nam kaba bha ka kham dei ban jied. U khlem ong ba ka nam kaba bha kam long kaba dei. U khlem ong ka spah ka phew kam dei ban ïoh. U ong lada dei ban ïa bujli ka nam kaba bha bad ka spah ka phew, lada dei ban ïa bujli noh ïa ka nam kaba bha bad ka jingsngewbha, ngi dei ban jied ïa ka nam kaba bha. Ka bynta kaba lai, u ong ka kham dei ban jied ïa ka nam kaba bha ban ïa ka ksiar bad ka rupa. Ha ngi kiba bun ki balang, ngim pat ïohi ïa ki maw diamond bad kita ki maw lynai, ki maw kordor, kiba ngi tip haduh mynta kaba kham rem ïa ka ksiar. 1 tola tang ba klam da ka la plat ïa ka 40,000. Ma phi ki kpa kiba nang ban kynshew kyndiap, ban kamai ban kajih, phi la ïoh ban pynthied ki khun bad ki lok jong phi ki ksiar na ka bynta jong ki, ka long kaba rem. Ki don ki briew kiba U Blei u la kyrkhu ha kamai kajih, ki thied ïa ka ksiar, ym dei tang da ki tola, da ki pawa bad ki kilo ruh. Ka long kaba donkam, khamtam nga peit shapoh Ri Dkhar, namar ki hap ban siew tax, kine ki briew kiba U Blei u la kyrkhu ïa ki, khnang ban lait ka tax, ki invest ha ka ksiar kaba ym dei shuh da ki tola kaba ong phi, da ki kilo ki buh ha ïing. Ka long kaei kaei kaba dei ban buh ïa ki. Namar ka ksiar, ha ka por kaba ngi donkam kyrkieh, ha kano kano ka por ngi lah ban die ïa ka. Ym don ba ïa pan dor. Lah ban die, wat tang shi sngi, lada phin kano kano, phin leit sha kito nongthied shna ksiar, ngi lah ban die ïa ka. Ka long kaei kaei kaba jingshngaiñ ïa ka ïing ïa ka sem, ïa ki khun ki kti, lada don kano kano ka jingjia kaba kyrkieh, ka pang ka shitom, kano kano jingdonkam ka jong ngi, ka long kaba bha. Hynrei kine kiei kiei, ong u Proverb, ka nam kaba bha ka kham dei ban jied. Ha nga hi marwei kam lei lei lada U Blei u la kyrkhu ïa phi. Phi deng khadu, phi deng loket, phi deng ksiar, kano kano ruh. Tang ba kawei ban kynmaw, kata kiei kiei ki jingïoh kaba U Blei u ai, kaba ngi dei ban ïoh, ngim dei ban ïanujor, lane ngim dei ban duh noh ïa ka nam kaba bha. Para bangeit ba ïeit, balei u Proverb u kren ïa kine? Ka ïing paki, ka ïing dulan, ka kali kaba rem dor. Ka kali hadien ba ngi la ïaid katto katne, ka la ai ngi ka service kaba ngi dei ban ai. Ka don ka por ba ngi hap ban rung sha ki karkhana ban phah overhaul, ka don ka por ba ngi hap ban drain mobil, ka don ka por kaba ngi hap ban, ba kam long shuh ban ïaid. Ki ïing ki sem kiba ngi shna, ka don ka por kiba ngi hap ban ai rong ïa ki. Ngi hap ban sumar, ban maintain ïa ka. Bad kumta ter ter, kan ym lah ruh ban neh la kan da ki spah bad ki hajar snem. Ka jingsngewbha kaba ngi leit kylleng kylleng, ynda ngi la wan phai, ngin ym lah ban rah shibun kiei kiei, ka sah tang ka jingkynmaw. Lada ngi dei ban ïa bam khana ha ïing, ban thied cake, ban thied syiar, kan don tang ka jingsah jingkynmaw. Lada phi leit ban peit ki ri kiba itynnad jong ka pyrthei bad ki state kiba itynnad jong ka ri India, kin sah tang ka jingkynmaw, ngin ym lah ban buh duh ïa ka. Ka ksiar ïa kaba ngi don, u nongtuh u lah ban tuh ïa ka. Ka ding ka lah ban bam duh bad kumta ter ter. Kine kiei kiei ki tang shipor, ka nam kaba bha, wat hadien ba ngi la ïap, ka dang sah pateng la pateng. Nga duwai ba U Trai un ïarap ïa ngi ki para bangeit, ïa phi ki khun samla, Kiba na kane ka ïing kaba kynnang ka jong U Trai, ka don ka por kaba phin sa shim ïa ka, phin sa long ki kmie pa jong ka ïing ka sem bad jong ka balang. Ki samla kin kynmaw, ish, kum kato, kum uto khun samla. Mynba dang don ma ki ïa ka jingïaseng samla, ani ka jingrhem. O, u long u samla, ka samla kaba bha, kaba phi kren phi sngewthuh, phi kren kumno kumno ruh um ju thut. Um ju mong, u long briew uba kordor, u briew uba bha, ka nam kaba bha ka sam. Ïa ngi ki kmie pa, ka don ka por kaba U Trai un sa khot noh ïa nga bad ïa phi na kane ka pyrthei. Nga duwai ba kane ka nam, ka jinglong babha, ha kawei ka jinglong bariewblei jong phi bad jong nga, kan sah pateng la pateng. Ka balang kan kynmaw sah. Ka ïing kan kynmaw. Ka shnong, ka thaw, ka dong kaba ngi sah kan kynmaw. Wat la ngim don shuh. Ki khun ki kti jong nga bad jong phi, ngi kiba sa tymmen, kan sa poi ka por ba ngin khlad noh. Ki khun ki ksiew, ki pyrsa kurim jong phi bad jong nga, kin wan ha ka lum jingtep jong phi bad jong nga, kin jaw ummat bad kin kynmaw ban ong, kat i pa jong ngi, ish, ka jingbha. Kat i mei jong ngi, ish, ka jingbha. Kat u kthaw jong nga, ani ka jingbha. Kat ka kiaw jong nga, ym don ka jingbha. Kat i mei i jong ngi, ym don ka jingbha. Kata ka khubor kaba nga kwah ban kynmaw ïa phi lyngba kane ka snem, ka khubor kaba nyngkong ha ka jingim, ha ki shkor jong phi lyngba une u snem uba thymmai, ka nam kaba bha. Shuwa ba ngan kut, ba ngan shong noh, haba ngi leit hangno hangno, ha ki ïing ki sem, lada ki ïing ki shet tungrymbai, ani ka jingsma, ka sma tungrymbai. Lada ki shet dohsyiar ruh, ani ka sma dohsyiar. Lada phi shet dohmasi ruh, ani ka sma dohmasi. Ngi pat sha nongkyndong ngi kham bam ktung. Phin shet ktung ne lei, lada phi dang thngan sngew kumba ka jingsma iwbih. Phin leit ïa ki ïing lada ki bam sohphan, ani ka jingsma sohphan, ka jingsma bang. Phin bam soh, phi ha ka soh pyrïam, lada ka por soh pyrïam, lada don ha ïing, lada ka la ih bha, phin sngewthuh ïa ka jingsma jong ka. Ki soh, lada phi ki soh niamtra, hadien ba la bam noh ïa ka, wat tang ka snep ruh ka don ka jingsma ka. Baroh kine kiei kiei mam ki don la ka jong ka jong ka jingsma. Kaba mut ka nam. Kaei kaba nga mut ban pynkut ïa ka khubor kane ka step ka long, ha ka jingim ka jong ngi ki briew, U Blei u la buh la ka jong ka jong ka bynta. Nga long u pyrsa kurim jong saw ngut ki khun, ma don saw ngut ki khun, saw ngut ki khun. Kum u kthaw, nga don ne em ka nam kaba bha? Nga sma iwbih ne em ki pyrsa kurim ka jong nga? Kum u kthaw, kum u paid, ngi sma iwbih ne em ki khun? Kum u kpa, nga sma iwbih ne em ha ki khun jong nga? Ngi baroh ki kmie ki kpa, kiba don ki khun ki kti, ngi long ki kmie pa, ngi don ne em ka jingsma iwbih bad ka nam kaba bha ha ki khun jong ngi? Ha ka jingtrei ka jingktah, U Blei u la ai ngi la ka jong ka jong ka bynta kaba ngin trei. Ki don ki para bangeit kiba trei, U Blei u kyrkhu ïa ki da ka kam kaba kham shajrong. Ki don ki para bangeit kiba U Blei u kyrkhu ïa ki kam kaba kham shapoh. La ka jong ka jong kata ka jingbuh beit ka jong U Blei u la buh ryntih ïa ngi iwei pa iwei baroh. Ha ka jaka kaba ngi don, ka don em ka nam kaba bha? Ka dohsyiar kam dei ban sma ktung. Ba lada ka dohsyiar kam sma shuh phi shet, ka pyni ba ka dohsyiar ka la sniew. Ba lada ka ktung tap phin thang kam sma ktung shuh, ka pyni ba ka ktung tap ka la sniew. Ha ka jingim ka jong ngi ruh, lada kata ka jinglong babha ka jong nga bad jong phi kam don shuh, ka don, ka pyni don kaei re kaei kaba la thut ha ka jingim ka jong ngi. Ngan pule na ka ktien ka jong U Blei. Ka shithi kaba ar sha ki nong Korinth ka lynnong kaba 5 ka dkhot kaba 7. Kumta, lada uei uei ruh u don ha u Khrist, u long u jingthaw bathymmai. Kiei kiei kiba rim ki la duh noh. Ha khmih ruh, kiei kiei baroh ki la ïa long kiba thymmai. Para bangeit ba ïeit, ba ngi lah ban bat ïa ka nam kaba bha, ïa ka jinglong kaba bha, ïa ka jinglong kaba smai u beit ïa ka jingim ka jong ngi. Dei tang da ba u Khrist u long u phang pdeng jong ka jingim jong phi bad jong nga. U Blei un kyrkhu. Amen. To ngin ong lang ïaroh ïa U Trai. Amen. Kumba ngi la duwai, U Trai la kyrkhu ïa ngi. Para bangeit ba ïeit, ka khubor dei por na ka ktien kaba im bad kaba kordor ka jong U Trai. Nga don ban ong ar tylli kiei kiei ha kane ka khyllipmat lyngba ka jingkren jong u shakri jong U Trai. Ha ki ktien, ha ki kam, ha ki jingleh baroh. To ngin ri kyndong, ngin ym pynmong, ngin ym hot ïa kine ki khubor kiba kordor jong ka snem kaba thymmai, jong ka sngi kaba thymmai. Ngin ri kyndong ha ki ktien, ha ki kam bad ki jingleh. Ka khubor kaba u kren u shakri jong U Trai ka la long ka jingkyrkhu kaba khraw na ka bynta kito kiba la lah ban ri ïa ki ktien ha ki kam bad ki jingleh. Ka pyrthei kaba peit sawdong ïa ngi, khlem pep kin ong ish. Bad lada ka bakla nangta, ka don pat kawei ka kyntien kaba pyrshah ïa kata, shish. To ngin kiar. To U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa u shakri jong U Trai. Rah ïa ka jingkhublei jong ka jingduwai bad ka jingkhublei snem thymmai ba suk ba kmen ïa ka ïing ka sem, ïa ka balang ha kaba phi don, ha ki jaka kiba U Trai u buh ïa phi. Kine ki long ki jingpyntip kiba donkam na ka liang jong ka balang. Ngi ainguh ïa U Blei na ka bynta i Bah E B Sotun, iba la ai shisha ïa ka jingshakri kaba ngim don kyntien ban pynpaw ka jingsngewnguh ïa i Bah E B Sotun. Para bangeit ba ïeit, lada phi kwah ba kane ka khubor lane ka jingshai gospel kan rung ha ki ïing ka jong phi, kaban long kum uwei na ki nongïalap ba radbah ha ka balang ka jong U Blei lyngba ka assembly, ai ïa ki address bad ki kyrteng kiba paka ki jong phi ha u secretary jong ka balang, khnang ba ngin phah noh da ka post, ngin ïatreilang bad ka office jong ka jingshai gospel. Leh ïa kaba donkam, ka long kaba donkam ban ai ïa kine ki kyrteng ki jong phi bad ka phone number bad kumjuh ïa ka address kaba paka. To U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa ngi. Ngin mih ryngkat bad ki jingkyrkhu kiba kordor. To ngin ïit ïa lade. To ngin ïoh ka dohnud ka jingstad. Ki kyntien kiba kordor kiba ngi la ïoh ha kane ka step. Ngin ïoh ban pynwai noh ïa kane ka jingshakri ka jong ngi da kaba ngin ong bad nongrwai shem mynsiem: Ïalam Trai, to ïalam sha kiei kiei kiba bha, sha kiei kiei kiba kordor. To ngin ïeng lang baroh, ngin ïa rwai kane ka jingrwai kaba 588. Bad hadien ba la kut kane ka jingrwai, nga sngewkmen shibun ba missionary ba ïeit jong ka balang ka jong U Blei, i Reverend Binio Buam, iba trei bad ka family hapoh Arunachal Pradesh, in sngewbha ban wan shane shakhmat ha kaba in ïoh ban pynkyntang ïa ki jingainguh kiba la ai sbun da ki para bangeit, bad kumjuh ruh ban kyrkhu pynwai ïa kane ka jingshakri, ka jingrwai kaba 588. To ngin ïeng lang baroh. A Trai, ïa me ngan shu bud la jia katba jia. La hangne jingnungtika ha lynti jong nga. Jingeh hangne kiba bun, jingtieng jingma la ki bun. Ban bud ïa me Trai katba jia. Ïalam, Trai to ïalam. Du Mynsiem to ïalam. jong me ngan ngam, jingim ha me nga theh lut. Jingeh bakhraw ki wan tur ha jingim jong nga. Ki thma bakhraw ki nang jur ha lynti jong nga. Nga tur lyngba katba jia, ngam ñiewkor la ka jingim. Ïalam Trai, to ïalam ïa nga. Ïalam Trai, to ïalam. To Mynsiem, to ïalam. Katba long ngan shu bud. Shim ïa nga, pyndonkam ha mon jong me ngan ngam. Jingim ha me nga theh lut. Kynhun Soitan la ki tur, ngan ïeng ban ïaleh. Lada marwei ruh ngan tur, ngam tieng la ki beh. Da bor jong me ngan tur shlur, shaphrang shaneng ngan mareh. Ba me Trai to ïalam ïa nga. Ïalam Trai, to ïalam. To Mynsiem, to ïalam. Katba long ngan shu bud. Shim ïa nga, pyndonkam ha mon jong me ngan ngam. Jingim ha me nga theh lut. La marwei ruh ngam sheptieng, la jia katba jia. Lem bad Jisu ngam sheptieng, un ïalam ïa nga. Un bynta ki nongshun, un tied, un ïalam ïa nga. Ngan bud ïa u hi katba jia. Ïalam Trai, to ïalam. To Mynsiem, to ïalam. Katba long ngan shu bud. Shim ïa nga, pyndonkam ha mon jong me ngan ngam. Jingim ha me nga theh lut. Ynda ka thma ka la wai, ka pansngiat ngan phong. To ngan risa ka jingjop, jingkmen bym la ong. Junom junom bad U Trai, jingrwai ba kmen ngan ïai rwai. Ha ri ba khuid jingsuk janai. Ïalam Trai, to ïalam. To Mynsiem, to ïalam. Katba long ngan shu bud. Shim ïa nga, pyndonkam ha mon jong me ngan ngam. Jingim ha me nga theh lut. To ngin ïa pyndem ha ka jingduwai. Ngi wan ban ainguh ïa me sa shisien pat ha kane ka por kaba mynta Trai. Ha kaba ngi don ha kane ka ïing kaba kyntang ka jong me. Ban ïoh ban ainguh ïa me bad ban mane ïa ka kyrteng ka jong me Trai. Ha kane ka sngi kaba nyngkong eh jong u snem uba thymmai. Uba ngi la ïoh ban rung ha kane ka sngi kaba mynta keiñ ko Pa. Ngi ainguh ïa me keiñ ko Trai namar ba me la don ryngkat lem bad ngi. Lyngba jong u snem uba la leit noh keiñ ko Trai. Lyngba ka jingïaid lynti ka jong ngi kaba la dap da shibun ki jingeh bad ki jingïaleh jong ka jingim keiñ ko Trai. Ki jingtynjuh kiba khraw kiba ngi la dei ban ïaid lyngba keiñ ko Pa. Ngi ainguh ba me la ïohi ïa ngi lyngba kita baroh keiñ ko Trai. Ba me la rah ïa ngi pat haduh kane ka sngi kaba mynta keiñ ko Trai. Ba ngin pdiang ïa u snem da ka jingkmen keiñ ko Trai. Ryngkat lem bad ka jingkyrmen ïa ka jingdon ryngkat ka jong me. Bad ïa ka jingïalam ka jong me na ka bynta ka jingim ka jong ngi Trai. Ngi la ïoh ban khliap noh ïa u snem 2020 sha ki bymjukut keiñ ko Trai. Ba ngi la ïoh ban jam sha u snem uba thymmai. Lyngba jong kane ka sngi kaba mynta keiñ ko Trai. Ngi wan ban aiti bad ban pynkyntang ïa la ka jong ka jingim ka jong ngi shimet shimet. Kynrad Babha ngi da duwai ba me men ïoh ban isynei ïa ngi iwei pa iwei keiñ ko Trai. Kiba la ïoh ban kiew ha ka ïing kaba kyntang ka jong me ha kane ka sngi kaba nyngkong. Hooid don ruh kiwei ki bym shym lah ban poi keiñ ko Trai. Ne kiba ïoh ban peit pat ïa kane ka jingshakri. Kiba ïoh ban ïasoh ryngkat lem ban mane ïa ka kyrteng ka jong me. Lyngba kine ki lad pathai khubor ha kine ki sngi kaba mynta keiñ ko Trai. Kiba ïoh ban mane lem keiñ ko Trai. Ïa ka kyrteng ka jong me lyngba ha ki ïing ki sem ka jong ki keiñ ko Trai. Bad ha ki jaka kiba ma ki ki don ha kane ka por kaba mynta. Ngi duwai ïa kajuh ka jingkyrkhu ka jong me keiñ ko Trai. Na ka bynta ka jingim ka jong ngi keiñ ko Trai Babha bad ba isynei. Ngi ainguh ïa me namar ba ki khmat ka jong me keiñ ko Trai. Ki ïohi ïa ngi keiñ ko Trai. Bad ka jingstad kaba kynjah Blei ka jong me. Ka ïohi ïa ka jingthrang jong ka dohnud ka jong ngi ha kane ka por kaba mynta keiñ ko Trai. Kynrad Babha ba ngi shu jam sha u snem uba thymmai. Ngi tip ba kane kaba u snem. Ngi tip ba ka jingïaid lynti ka jong ngi keiñ ko Trai. Kan long ka lynti kaba lah ban dap da ki lum bad da ki them keiñ ko Trai. Bad lyngba ka jingeh bad ka jingïaleh jong ka jingim. Ngi ainguh ba ngi don ïa me U Blei uba im bad U Blei uba don bor. Ngi don ïa me U Blei uba long ka stieh bad ka jingïada. Na ka bynta ka jingim ka jong ngi. Kumta ngi shaniah A Trai ha ki ksangti kiba khlaiñ bor ki jong me. Ngi peit sha ka kyrteng ka jong U Jisu. Kaba long ka kyrteng kaba halor ki kyrteng baroh. Bad ha ka kyrteng ka jong U Jisu ngin jop ïa ki thma bad ki bor jong ka jingdum ki wan ban ïaleh ha ka jingim ka jong ngi. Kynrad Babha pynshait bor ïa ngi iwei pa iwei ba ngin ïaid lyngba ïa u snem baroh shi snem. Ym ha ka jinglah ka jong ngi keiñ ko Trai. Hynrei da ka bor bad da ka jingpynsleh ka jong U Mynsiem Bakhuid jong u jong me. Kynrad Babha nga da duwai ruh ha kane ka por ba men plie ïa ka jingkhang ka jong ka bneng ka jong me ban pyntuid ïa ka jingkyrkhu ha ka jingim ka jong ngi iwei pa iwei keiñ ko Trai. Ba une u snem uba mynta un long u snem uba ma me men restore pat A Trai. Ba men pynïoh pat ïa kiei kiei kiba ngi la duh noh lyngba jong u snem uba rim keiñ ko Trai. Kiba ki jingim ki ummat ka jong ngi keiñ ko Trai. Kin kylla sha ka jingkmen keiñ ko Trai. Ki jingduh ka jong ngi kin kylla sha ka jingïoh keiñ ko Trai. Ba kino kino kiba ngi la mad, ki jingsngewsih, ki jingkthang ka jong ka jingim A Trai. Une u snem u long u snem uba dap da ka jingkmen ka jong me A Trai. Ngi ainguh ïa me ha kane ka por namar ba me long U Blei uba ma ngi ngi lah ban shaniah ha ki por baroh. Bad ba me U Blei uba la sdang ïa ka jingleh babha ha ka jingim ka jong ngi Trai. Men ïai pyndep ïa ki haduh ka sngi ka jingwan ka jong me. Kynrad Babha ngi duwai ruh ha kane ka por ba men khang noh ïa kano kano ka jingkhang kaba lah ban ïalam bakla ïa ka jingim ka jong ngi ko Trai. Kaba lah ban ïalam ïa ngi sha jngai na me keiñ ko Trai. Hynrei plie ngi tang ïa ka jingkhang kaba ngin ïohsngew beit tang ïa ka sur ka jong me ba ngin ïohi shisha keiñ ko Trai. Ba ha une u snem uba mynta me long u nongap langbrot babha na ka bynta ka jingim ka jong ngi iwei pa iwei. Kyrkhu keiñ ko Trai la ka jong ka balang. To nang sei ma me ki rangbah, ki nongtrei kiban ïakit lem ïa ka kam ka jong me A Blei. Kiban long kita ki rangbah kiba kynja mynsiem, kiba riewblei A Blei. Kiba lah ban ai ka jingshakri ïa ka kam ka jong me. Hooid ïa ki longkpa, ïa ki longkmie, ki khun samla, wat ïa ki hep kiba rit ruh kumjuh. Ngi la ïohsngew ha kane ka kynta jong kane ka sngi ka khubor jong ka ktien ka jong me Trai. Ai ngi ba ngin kham ñiew Trai ba kyrpad ban ïoh ïa ka nam kaba bha. Khamtam kaba ma ngi ngi ïoh ïa ka spah bad ïa ka burom jong kane ka pyrthei. Kynrad Babha, ngi aiti ngi pynkyntang ha kane ka por kaba mynta ïa ka jingim ka jong ngi shimet shimet kein ko Trai. Ai ba ha une u snem ngin mad ruh ka jingkoit ka jingkhiah ha ka met ka jong ngi, A Trai. Ngin mad ïa ka jingpoh phai, ngin mad ïa kata ka jingsuk ka jingkmen ha ka pyrthei kaba khuslai kein ko Trai. Ngin mad ruh Trai Jisu ba ïeit ïa ka jingpynkup bor ka jong u Mynsiem Bakhuid u jong me. Kyrkhu ïa ka ktien ka jong me, ngi la ïohsngew ha kane ka por. Kan ïai sah ryngkat lem bad ngi iwei pa iwei, ngin mih na kane ka ïing kaba kyntang ka jong me ryngkat lem bad kita ki song kiba dap ha ka jingim ka jong ngi iwei pa iwei. Kynrad babha, ha kane ka por ruh ngi ainguh ïa me na ka bynta ki parang ba ïeit ka jong ngi kiba la ïoh ban ïanoh ruh sha ka kam kaba kyntang ka jong me, A Trai. Lyngba ka jingai kiba me la kyrkhu ha ka jingim ka jong ngi iwei pa iwei. Nga da duwai ha kane ka por kaba mynta Trai, ba me men ïoh ban kyrkhu ïa ki, la ka long ha ki kam ki jingtrei ka jong ki, la ka long ha ka jingpule ka jong ki, la ka long ha ka trei ka ktah kano kano ka bynta kaba ki kner ïa ka kti kamon ka kti kadiang ban ïoh ban trei ban ktah kein ko Trai. Kan manbha da ka jingkyrkhu ki jong me. Une u snem uba mynta Trai, ngin mad kein ko Trai ïa ka lang tam ha ka jingim ka jong ngi. Ngin long kiba shem sngewbha ha khmat jong me U Blei bad U Kpa uba ha bneng. Sngew kein ko Trai ïa ka jingduwai ka jingkhot kyrpad ka jong ngi ha kane ka por kaba mynta. Naba ïa kine baroh ngi pan da ka jingngeit ryngkat lem bad ka mynsiem kaba sngewnguh ha ka kyrteng kaba don bor tam ka jong U Jisu Khrist uba long Nongpynim ba ïeit jong ngi. Amen. Bad ha kaba wai noh to ai ba ka jingaiei kaba dap biang ka jong U Jisu Khrist ba U Trai, ka jingïeit ba kaba da bymjukut ka jong U Blei ba U Kpa, lem bad ka jingïasyllok ba thiang ba pyntngen ka jong U Mynsiem Bakhuid ba thiang eh, ba kin ïa lai ha uwei U Blei, kin rong ryngkat lem bad ngi ha kane ka por, hooid la ka balang ka jong me, lem bad ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Kumjuh ruh ki riewkhuid bad ki riewngeit kiba mane kiba dang syiem ïa ka kyrteng ka jong me, naduh mynta bad shaduh kiba bymjukut ruh. Amen. Amen.